Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kadobash nong umshangling ringkat ka senjuk ki prash nong haka kandriu trik ujliu ajak persan. Klashim ya karai ban ailat biang ban bread iki jabo jaban nagish nong ki bahap hapo ka sar nong po. Hadin baki Borsen Shah jong ka Ribhoy District baru MLA ka nong po constituency kila pediang ya ki khatsau teli ki mat jingdawa balabu da ka dorbash nong umshangling. Shwa banya thiriatai halor ka jing baka shnong umshangling kay kendu nakada ko jing sma ka mami nakajaka bread nyut u MLA ka nong po constituency uba Miral Bonds u deputy commissioner ka Ribhoy u Abhilash Baranwal bakunthub ru ikinong mikman nakatrat penroiser naka nong po town committee kinang ba shnong kila hiar jurim yakajaka the nyut ban pet yak jingdong jingman jong kani kachaka Uskatrish nong uba Vincent Sokwai ulai thu ba ka jingdawa jong ka dorbash nong umshangling kalong ban shnapen bahashwa ya ka surok ka penyaso shaka jakat he nyun bat ban penkhut shwa ya ki jabo bala bread pathar bat ban bu arngot kinong ap hakini ka jakat he nyun bat kiwe de ki jingdawa ya kalian ka dorbash nong umshangling rangkat ka jingdon lang ka senjuki prasnong ni ai ka kublai yo lokal MLA jungi ba Miral Bonsim belasim ya kane ka sinjam ban khot ban yower ya ki badai pek kamtam yu deputy commissioner ya ka Tanat Urban ban ya keren halor kane ka benta ka bangi kum kasnong umsangling ngingat bat ngisyam te hadin ka jing ya khangdam ka jungi ya ka ban bre nyut ka balalong sansi kanti atu benta ka sni bat hadin kata mentasni la syong ya ka meeting hangne hadisi office ha ka jing ya donlang deputy commissioner MLA ki officer na Tanat Urban kirang ba sunong ki bahab po ka town committee kumjuro secretary jongka nong po town committee teha kane ka meeting na kaliang ka dorbar sunong ni labu ya kita ki kendon mo lengba ka jingtho hakmat ki officer ki badai pe kamtam hakmat u deputy commissioner badai klidu jongka district hapo ka jingdon jong u MLA jongi te menta kasni andang ladap ban yathir yatai sani ya kita kimat jingdawa ki bana kaliang ga dorbar snong kalapan kre na kaliang ga jongki kila kubur ya kata batkin penhun ya ka kata ga jingdawa ka bana kaliang ga snong ga jongi ngilabu bat ha kata ga jingdawa ga jongi ngila airu yaki ya kata ga por omdei ba maki kinsu kongu ha kane ka meeting henrei ringkat ka jingtho ga jingtar kumjuru katkum ka por na kaliang ga jongki kila kubur ya kata bat ngila le ya kata ka jing etho yatar ka ba kan sakentup hapo ka minus jong ka meeting bat nakaliang ka jungi ru nginpek ya kata ka minus ka ba lalong menta ka sni hato kila atlut ne am ya kine ki mat jing dawa ki jungi kat hadu ka bangitip hadu bendakut ya ka meeting nakaliang ka jungi ki pajba nong song sunong kamtam ka senjuk ki prasnong ngila hun ya kata ka ba nakaliang ka department kala ya penbek te kamat ka baningkong ka bana kaliang kasnong ka jungi labu haka bede berti surang namar ka jingjot rathai jungti surang te kine kali ki bawan the nyut ki ha banyai lengba une surang idon kali he mo ki badang kampens niu pala susu haka ne ka porliur te kamat ka ba hakmat ka bat ka ba kongsan ka dei haka bede berti surang ba ka Tanat PWD ka dei ban Senano mardor kamdei tang ban maramot namar ba ka condition ban maramot kam donchu onrei bakin sedang biang da ka bathmai le yak penhe black topping kumjuru ya ka proper drainage system kata gadai ka mat ka ba ningkong ka bangi na kaliang ka dorbar sunong ilabu bat ka mat ka baar kadai bakin peniang no ya ka gate hangte ya jakate nyut bat ban thung no arngut ki chokidar khnang ba kite ki chokidar kirla ban pet perman ya karkom wan the nyut kumjuru ya kitu ki bamdei hok ban wan the nyut kila ban pensisa ban khang lane ban be kata gadai kamat ka ba hakmat kum ka dorbar sunong gabu ya ka ba menta lang insya ne am ban berat ya gate ya ki nyut ki bawan na po ka nong po taun na kaliang ka jongi ngilabu bangin penlait no ya ki ban berat tang bada ka condition ngilabu ba ki dei ban penkhut chwa ya ki te ki nyut ki ba ki labrat pathar baru si kata
day anda kila dep ban penkuj ban weng yeti kinyut hadin kata na kaliang gador barsunong ngin sasya yaki bakin berat lem da kumta lada kim patla ban penkuj yakate ngin omsya bat hadu kanno kan simpor lada kasimpor menta kasngi yaki ban penkuj kila la ban berat lasai lada kasimpor lasai gamut anda kila dep tang ba hadu bakin dep chua ban penkuj ya ketika nyut ke bala berat patar barot seketar aga ding meeting aga yang don rengkat gador barsunong Musangling ka sunjuk Pasnong dan nongpok town committee kirang Pasnong hari ini dan lang deputy commissioner director yang Orban ngaku membeli ngelayo beli jengok suai gini ka jika berenyu kan Musangling tangta mentang dan sudep ka meeting kabala penbet ban penlong mata kesini ngelayo bani thir bani than ban sungo bersengap ya kini kawai ni kijing kabala slim kini kamdi kam kabat mai kawai di bat kijing persang ban wara ya kilat lenti nak taban penbahas pang kijing berat ikinyut ibami dan ikijabo ibami na po disnong di bahap po kasor nong po kawai tinggal ayo bani penbe ila pediang ya ke city na kaliang jongka snong Musangling kabala kersan dan senjuk snong bat bani ayo bani keren sani ban address yang itu kijing don kam kala amde bagi bat surok kala amde ban penbahai kani kejaka bat ba ha ka wede bat kajing khang kejong Pasnong Musangling ban likbret kijing jabo kade kijing sisa bat ba kidi hok hi ban le kumta namar ba ki jabo ki belalang hantu lalong sisa kajing ta ya ka leer ka giring mesin ban song ban sa kade kijing sisa bat ba di nak takadaw mula yo nya keren banyak penbet bat di nak kaliang ngejeng kiru tapi kendon ki balaya bu bari ban penkuj no mardor ye gitu jabo bedon hantu kenang ba ki lewi snong ki bahap po masor no kinla ban sedang ban bread ya ki jabo hantu bat nilai simru ya karai ba kendon gani ka monitoring committee po ban po town ya ka ba lakni da deputy commissioner member secretary di ADM jumi bat kita khot ki berkentup ya kinong mikmat na tahun komiti na kirang ba snong bat kumju ro na snong Musangling bat senjuk ba snong bat expert na ka urban affairs department kilai don lang hagane ka monitoring company kebala sedang menteri kam nadu mentah nadu kene ke por mengakren mengamantah kala sedang menteri kam bat bagi kam kin sedang bania nadu mentah kemuno ban pentikna ka management mano balik berat ikinyun inda kajing don chokidar bandon daga gate ban pentikna ban regulate kenang bakan nomlong kajing berat pathar ya kini jabo baba kawi ni gidaw wala pelong ha ban lang kiti jabo ang thiru kim desu gibami tang ni snong kala don kiwi ru gibalik berat ki jabo jaban ki nang no marba ndon ba pe kena gini gisgi kumno ban regulate ban khang tang kino gibadai hok balik berat tu ding takadaw kadi kajing ya ka dor bar snong kajing dawa ke jungki persngo jungki ke di bosong nia bat ku MLD layo ban kendulang ki naga town naga district administration bat ni kat bala ni sutu ba min la ban dikena nam ta jingan be jong ni kam ki jing gidon be nang ta di penkre nam ta giwi ki project manang tham penbah ya kan ka kabadon mentah ngada kerang gila kenomno hadin lai benai do sau benai sala ban sedang menteri kam ban penbah kan ni bat From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.